Khublei phi baroh, na ka DD Meghalaya nga pdiang sngewbha phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam. Bad ki khubor lait kam jong kane ka taïew ki long kumne. Ka National Institute of Technology Meghalaya, Cherrapunji Sohra, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post Student Activity and Sports Officer, kawei ka post unreserved, ka rta kaba biang ka long 35 snem, ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba 10, ha ka basic pay lane ka jingsiew kaba 56,100 katkum ka 7 CPC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka master's degree ha ka physical education, lane kiba la pyndep ïa ka master's degree ha ka sports science, lane ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat ym duna ïa ka 60%, lane ka kyrdan jingpule lane ka CGPA lane ka UGC point kaba ïaryngkat, lem bad ka record pule kaba bha na ki recognized university lane institute. Kiba don ruh ïa ka record ban pynshisha ïa ka jingmihkhmat na ki university lane ki college ha kino kino ki inter university lane inter collegiate competitions lane state lane national championships, bad kiba la pass ïa ka national level exam ba la pynlong da ka UGC lane kawei pat ka tnat ba la mynjur da ka UGC, bad ruh kiba la pyndep ïa ka physical fitness test katkum ka kyndon. Kaba ar ka post superintendent, kawei ka post unreserved, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 35,400. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka first class bachelor's degree lane ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat ha kano kano ka lain na ki recognized university lane institute, lane kiba lah ban apply ki dei ruh kiba la pyndep ïa ka master's degree na kano kano ka lain jingpule, kiba dei ki recognized university lane institute, ym duna ïa ka 50% lane ka percentage kaba ïaryngkat. Bad ki applicant ki dei ruh ban long kiba nang ha ki kam computer application kum ka word processing bad spreadsheet. Ka post technical assistant ha ka Department of Physics, kawei ka post na ka bynta ki SC, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba 6, ha ka basic pay kaba 35,400. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka first class bachelor's degree ha ka science na ki recognized university lane institute, lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka master's degree ha ka science na ki recognized university lane institute, ym duna ïa ka 50%, lane ki candidate kiba don ïa ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat lem bad ka percentage kaba biang ruh ki lah ban apply. Ka post technician ha ka Department of Civil Engineering, kawei ka post unreserved, ka rta kaba biang ka long 27 snem, ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba 3, ha ka basic pay kaba 21,700 katkum ka 7 CPC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka senior secondary 10+2 science na ki government recognized board, ym duna ïa ka 60%, lane kiba la pyndep ïa ka senior secondary 10+2 na ki government recognized board, ym duna ïa ka 50%, lem bad ka ITI course ha ka civil engineering, ym duna ïa ka 1 snem, lane kiba la pyndep secondary class 10, ym duna ïa ka 60%, lem bad ka ITI certificate kaba 2 snem ha ka civil engineering, lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka diploma kaba 3 snem ha ka civil engineering na ki government recognized polytechnic lane institute. Ka post technician ha ka Department of Chemical and Biological Science, kawei ka post na ka bynta ki ST, ka rta kaba biang ka long 27 snem, ka jingïoh ka long ha ka pay level kaba 3, ha ka basic pay kaba 21,700 katkum ka 7 CPC. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka senior secondary 10+2 science na ki government recognized board, ym duna ïa ka 60%, lane kiba la pyndep ïa ka senior secondary 10+2 na ki government recognized board, ym duna ïa ka 50%, bad kumjuh ruh donkam ïa ka course kaba 1 snem lane shaneng na ITI, lane kiba la pyndep ïa ka secondary class 10, ym duna ïa ka 60%, lem bad ka ITI certificate kaba 2 snem ha ka chemical engineering, lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka diploma kaba 3 snem ha ka chemical engineering na kino kino ki government recognized polytechnic lane institute. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online. Ka tarik khatduh ban phreng ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 10 tarik u Risaw October 2025. Ban tip kham bniah phin hap ban pule ïa ka official notification lane leit sha ka official website jong ka NIT Meghalaya. Ka Meghalaya State Rural Livelihood Society, MSRLS, ka khot application na ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ban pyndap ïa ki post kiba lait ha Block Mission Management Unit bad ki post ki long: ka post Block Project Manager, Startup Village Entrepreneurship Program, hynriew tylli ki post, ar tylli ki post ha Garo Region bad saw tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 35 snem, ka jingïoh shi bnai ka long 39,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep graduation lane post graduation ha kano kano ka subject, da mat ka mathematics kum ka subject haduh ka class 12 na ki recognized university, kiba don ïa ka experience ym duna ïa ka 2 snem ha ka business lane producer organization, lane ka experience kaba 2 snem ha ki livelihood projects, rural development bad poverty alleviation programs, lane ka experience kaba 2 snem na ki startup village entrepreneurship program like project. Ka post Project Executive, Farm Livelihood Promotion, saw tylli ki post, bad baroh saw tylli ki post ki don ha Garo Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 35 snem, ka jingïoh ka long 31,200 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka degree ha ka agriculture, horticulture bad forestry na ki recognized university, lem bad ka experience kaba 1 snem ha ki livelihood related projects lane enterprise promotion farms, lane kiba la pyndep ïa ka graduation degree ha ka animal husbandry and veterinary na ki recognized university, lem bad ka experience kaba 1 snem ha ki livelihood related projects lane enterprise promotion. Bad yn kham ailad ïa kiba don ïa ka experience ban ai lane sam ïa ki training sha ki paidbah nongkyndong bad kiba nang ha ki kam computer kum ha ka MS Word, Google Sheet bad kiwei kiwei. Ka post Block Accountant, 10 tylli ki post, saw tylli ki post ha Garo Region bad hynriew tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 31,200 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation lane graduation ha ka commerce, kiba nang ban tip bad pyndonkam ïa ka software Tally, bad kiba don ïa ka experience ym duna ïa ka 2 snem ha ka accounts bad financial management. Ka post Block MIS Coordinator, 13 tylli ki post, hynñiew tylli ki post ha Garo Region bad hynriew tylli ki post ha Khasi Region. Ka rta kaba biang ka long hapoh ka 35 snem, ka jingïoh ka long 26,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka post graduation lane graduation ha ka technology, computer science, information and technology, lane computer application, lane ki lain jingpule kiba ïasyriem na kino kino ki recognized university lane institute, kiba don ïa ka experience ha ka data entry bad MIS management, data analysis bad reporting, kiba nang ban tip bniah shaphang ka MIS software system bad tools kum ka ERP, Enterprise Resource Planning System, bad BI, Business Intelligence Tools, kiba tbit ha ki kam computer kum ha ka Microsoft Packages, Google Suites bad kiwei kiwei, bad kiba tbit ruh ban pynbeit ïa kino kino ki jingeh ha ka technology bad ai ïa ki jingkyrshan kaba pura. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka direct link, lem bad ka CV bad ki scan copy jong ki kot ki sla kiba donkam. Ka tarik khatduh ban phreng ïa ka application lane ban apply online kan long shuwa lane ha ka 15 tarik u Nailur September 2025. Ban tip kham bniah phin hap ban pule ïa ka official notification. Ka National Hydroelectric Power Corporation, NHPC Limited, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post non-executive bad ki post ki long ka post Assistant Rajbhasha Officer, 11 tylli ki post, kawei ka post na ka bynta ki SC, kawei na ka bynta ki ST, lai tylli ki post na ka bynta ki OBC, kawei ka post na ka bynta ki economically weaker section bad san tylli ki post ki long unreserved. Ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 40,000 haduh 1,40,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka master's degree na ki recognized university ha ka Hindi, lem bad ka English kum ka elective subject ha ka bachelor's degree level. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka master's degree ha ka English subject, lem bad ka Hindi kum ka elective subject ha ka degree level. Donkam ïa ka percentage kaba 60% lane ka percentage kaba ïaryngkat ha ka master's degree na ki general, ki OBC, economically weaker section, bad donkam tang 50% na ki SC, ST bad PWBD candidate. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ka experience kaba 3 snem na kano kano ka lain na ki central and state government department and public sector units kaba ym duna ïa ka 2 snem ha ka jingsiew kaba 27,000 haduh 1,05,000, lem bad ka increment kaba 3% lane ka jingsiew kaba ïaryngkat. Ki candidate ki dei ban long kiba don ïa ka experience ban pyndonkam ïa ka ktien ha ka ktien Hindi lane ban pynkylla ïa ka ktien Phareng sha ka ktien Hindi bad na ka ktien Hindi sha ka ktien Phareng. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka technical lane scientific literature na kino kino ki central lane state government lane public sector units lane ka experience ha ki kam ban thoh, ki kam hikai bad ki kam wad bniah na kino kino ki central lane state government lane public sector unit bad yn kham myntoi ïa kiba don ïa ka specialization lane research ha kaba ïadei bad ka kam. Ka post Junior Engineer Civil, 109 tylli ki post. Ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka regular full-time diploma kaba 3 snem ha ka civil engineering na ki government lane government recognized institutes, ym duna ïa ka 60%, lane ka percentage kaba ïaryngkat na ki general lane OBC bad economically weaker section, bad tang 50% lane ka percentage kaba ïaryngkat na ki SC, ST bad PWD candidate. Ka post Junior Engineer Electrical, 46 tylli ki post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka full-time regular diploma kaba 3 snem ha ka electrical engineering na ki government lane government recognized institutes, ym duna ïa ka 60%, lane ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat na ki general lane OBC lane economically weaker section, bad tang 50% lane ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat na ki SC, ST bad PWBD. Ka post Junior Engineer Mechanical, 49 tylli ki post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka full-time diploma kaba 3 snem ha ka mechanical engineering na ki government lane government recognized institute, ym duna ïa ka 60%, lane ka kyrdan jingpule lane ka percentage kaba ïaryngkat na ki general lane OBC lane economically weaker section, bad tang 50% lane ka percentage kaba ïaryngkat na ki SC, ST bad PWBD candidate. Ka post Junior Engineer, 17 tylli ki post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka full-time regular diploma kaba 3 snem ha ka electronics. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka full-time regular diploma kaba 3 snem ha ka electronics and communication engineering na ki government lane government recognized institute, ym duna ïa ka 60%, lane ka kyrdan jingpule kaba ïaryngkat na ki general lane OBC lane economically weaker section, bad tang 50% lane ka percentage kaba ïaryngkat na ki SC, ST bad PWBD candidate. Ka post Supervisor IT, kawei ka post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka graduation lem bad ka DOEACC A level course na ki government lane government recognized institutes, ym duna ïa ka 60%, lane ka percentage kaba ïaryngkat, lane ka diploma kaba 3 snem ha ka computer science lane IT na ki government lane government recognized institutes, ym duna ïa ka 60%, lane ka percentage kaba ïaryngkat, lane kiba la pyndep ïa ka BCA lane BSc computer science lane IT na ki government recognized institute, ym duna ïa ka 60%, lane ka percentage kaba ïaryngkat. Ka post Senior Accountant, 10 tylli ki post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka computer application lane CMA pass. Ka post Hindi Translator, san tylli ki post, ka rta kaba biang ka long 30 snem, ka jingïoh ka long 29,600 haduh 1,19,500. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka master's degree na ki recognized Indian university ha ka subject Hindi lem bad ka English kum ka elective subject ha ka degree level, lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba la pyndep ïa ka master's degree na ki recognized Indian university ha ka subject English lem bad ka Hindi kum ka elective subjects ha ka degree level. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ka experience, kiba don ïa ka experience na kino kino ki central and state government and public sector unit, ym duna ïa ka 1 snem, ban pyndonkam ïa ka kyntien Hindi, ban pynkylla na ka kyntien phareng sha ka kyntien Hindi bad kumjuh ruh na ka kyntien Hindi sha ka kyntien phareng, lane kiba don ïa ka experience kaba 1 snem ha ka research lane ka kam hikai ha ka kyntien Hindi na ki central and state government and educational institute, lane kiba la pyndep ïa ka degree lane diploma ha kaban pynkylla ïa ka kyntien phareng sha ka kyntien Hindi bad na ka kyntien Hindi sha ka kyntien phareng na ki recognized Indian university. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online lyngba ka NHPC recruitment portal. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shong dor 600 tyngka na ka bynta ki general, OBC bad ki general economically weaker section, bad tang ki SC, ST, PWBD, ki ex-servicemen kim donkam ban siew ïa ka application fee. Ka tarik khatduh ban pynrung ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 1 tarik u Risaw October 2025, bad dep kham bniah pule ïa ka official notification. Ka Life Insurance Corporation of India, LIC, ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post Assistant Administrative Officer, 760 tylli ki post. Ki discipline wise vacancy list ki long: AAO Generalist, 350 tylli ki post; AAO Computer Application, 30 tylli ki post; AAO Computer Science, 10 tylli ki post; AAO Actuarial, 30 tylli ki post; AAO Insurance Specialist, 310 tylli ki post; bad AO Legal 30 tylli ki post. Ka post Assistant Engineer, AE, 81 tylli ki post, Civil 50 tylli ki post bad Electrical 31 tylli ki post. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Nailar August 2025 kan long hapdeng ka 22 bad 30 snem, bad ka rta pynjlan yn pdiang na ki OBC, SC, ST bad PWD candidate. Yn pdiang tang ïa ka online application bad ki applicant kin hap ban apply online lyngba ka LIC recruitment portal. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shong dor 700 tyngka bad tang 85 tyngka na ka bynta ki SC, ST bad PWBD candidate. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 8 tarik September Nailur 2025. Ban tip kham bniah bad ban apply online phin hap ban leit sha ka website www.licindia.in. Ka North Eastern Council Secretariat Shillong ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait ha NEC Secretariat bad ka post ka long ka post Junior Consultant, kawei ka post. Ka posting kan long ha NEC Secretariat, Nongrim Hills, Shillong. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik Kyllalyngkot January 2025 kan long haduh ka 45 snem bad ka rta pynjlan kaba 5 snem yn pdiang na ki SC, ST bad 3 snem na ki OBC candidate. Ka jingïoh kan long 37,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep MCA lane MSc Statistics lem bad ka experience kaba 6 bnai ha ka MS Office, Word, Excel, PowerPoint. Ki candidate kiba kwah ban apply kin hap ban download ïa ka application form na ka NEC website bad ïa ka application kaba pura lem bad ka biodata pynpoi sha Director Admin, North Eastern Council Secretariat, Nongrim Hills, Shillong, pin code 793003, Meghalaya. Bad ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application kan long shuwa lane ha ka 9 tarik u Nailur September 2025. Ka District Mission Coordinator, District Unit of SSA Semam, Ri Bhoi District Nongpoh, ka pynbna ïa ka khubor lait kam na ka bynta ki post hapoh ka contract basis bad ki post ki long ka post Block Resource Person, kawei ka post. Ka posting kan long ha Jirang Block. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 18 bad 32 snem. Ka jingïoh kan long 22,000 shi bnai. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep graduation na kano kano ka lain jingpule lem bad ka B.Ed lane D.El.Ed bad yn kham ailad ïa kiba la pass M.Tech bad pass class 12 ha ka 45% shaneng, kiba nang bad tip ha ki kam computer bad kiba don ïa ka experience ha ka kam hikai ym duna ïa ka 2 snem. Ka post Academic Resource Person for Career Counselling, saw tylli ki post. Ka posting kan long ha Umsning Block, Umling Block, Jirang Block bad Bhoirymbong Block. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 18 bad 32 snem. Ka jingïoh shi bnai kan long 20,000. Ki applicant ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka master's degree ha ka psychology lem bad ka experience kaba 1 snem ha ka career counselling. Lane kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba don ïa ka certification of diploma ha ka career counselling lem bad ka experience kaba 3 haduh 5 snem ha ka career counselling lane educational counselling na ka bynta ki khynnah skul. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply ha ka standard application form lem bad ka contact number bad ki self attested photocopy jong ki kot ki sla kiba donkam bad pynpoi sha ka office of the in-charge District Mission Coordinator, District Unit of SSA Semam, Ri Bhoi District, Nongpoh. Bad ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka application ka long shuwa lane ha ka 8 tarik u Nailur September 2025. Te paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew kaban sa wan. Ïa mynta na ka DD Meghalaya, nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.